Environment Coordination Committee ECC kaba kami tho halor ka jing pyntrei ki kok plan hapo East Giant Hill District kala pan pau ka jing banyaw kaba kraw halor ka jing pai skor kulut ka sarkar jilla ya ki nong shong shnong jong ka ilaka sutra halor ka jing ai license shaki Kharkhana thang do yong ne kita ki kok plan ki badan hapo jong ka ni ka than kat kum ka khubor kabla plat do president jong ka ECC uma never lamurang ulong padang shen ka committee hadin ka jingyo joan ki pai pa kala let banjurim balap shisha ya ka we ka kok plan kabla ai kerteng ka Miss Barbaric Cook ka padang maramat shat ya ka Kharkhana jong ka na ka benta pan pyntrei ya ka ni ka kam thang do yang ka committee kala pan pau baki dan hadu lai phai teli ki kok plan hapo ka East Giant Hills District kiba thmu pan pyntrei beaiñ hapo ka district ha kaba na kalyang jong ka Meghalaya State Pollution Control Board MSPCB ha ka reutrek brai panikong ahja par kala pan kod ru ya ka application jong ki na lor baki hapan siu ya ka kuna ka bahe sha ka National Green Tribunal NGT Kolkata Henry kaba paningo ya ka ECC bantep kalong bakat kom ka RTI ba ka committee kala yo kalong ba ka MSPCB kala clearance CTES biang shaki khandre tali ki kok plan ki ba kanthop ya ka Miss Northeast Coke Industries Miss Magic Coke Second Chimney Miss Minerals Miss Unique Coke Industry Second Chimney Miss Presidium Breeze Miss Yanis Industries Private Second Chimney Miss Mega Coke Second Chimney Miss Umthe Carbon Miss Giantia Coke Industries Second Chimney Miss SD Coke Industries Miss Vishnu Private Limited Miss Malang Coke Industries Miss Barbaric Coke Industries Miss Royal Bond Associate Coke Miss Westland Coke Batka Miss SS Coke Nakaliang jong ka committee kabo ka jingan tu jur yu chief minister ban ai ka jubab halor kani namar day mau ubadei pet ya kani katalan nakaliang jong ka ECC kan sawad da kiwei pat kilat kilinti jing ki halor kani ka jingsha jong ka sarkar ya ki teki kok plan ban trei kambyang hapo ka district la kenturu ya ka sarkar ban pendu no shisundan ya ki license bala ai shaki teki Kharkhana batru ban penchitom ya ka MSPCB kabadan benta halor kani ka kam